ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau net foodish ordar mapi nin wan ra mangi hakher dob yeng jongpi Kumkuai naga thong berganti ki kampin roi repair hapok shnong ki thau haka jilabat kari ka office block development officer ka jirang CNRD block haka atre urusau arajara posau klapin long ikwe naga jingalang blatip kumugram sabha meeting leni ka village council meeting haka shnong omtang kabade ka way naga shnong ka bahap haka jirang CNRD block haribhoi district kini ka jingalang banyatai halo ki kampin roi repair kini kat kum ka jing betha lima ka sarkar India naga Ministry of Panchayat Raj balai trelang ru baka sarkar Meghalaya lima ka community and rural development hagani ka sngi lapin tepat ba hadu news part li kishnong hakri India kla yo lar ben pinlong kom kini ka jingalang baka shnong omtang haribhoi kini ka way naga shnong bala shajit naga ben pinlong kom kini ka jingalang banikran logi kampin roi repair baka scheme sarkar repair ban kinti ki kampin roi shikishnong ki tha hapo kari India hagani ka sngi la ajing batai shpanga ka village level development plan berkum juru yaga thong bagi pat ba no soshnong ki la banshna nibu yakinu ki kampin roi naga benta ka shnong ki kampin roi ben yo lingba ki scheme repair ka sarkar India Limba ka village level development plan gladon du ka jing shimrai ki SHG Limba ka village organization shika village poverty resilience plan mlapen kre de ki SHG ba ka village organization hakabala IT shorang ba shnong na benta ki kampin roi ben pindre kam hagate ki shnong hagani ka sngi emele ka jirang ba sustain sotun ulwan ben shim benta kumukang san benyaran benta hagani ka jingalang bala sakilang ru daga jindon lang block development officer ka jirang CNRD block Dr. P Hajong ki officer sarkar kirang ba shnong ba kun thopru ki pat ba no shnong ka shnong omtang na ke ndauman lamba ka ni kai jingalang ma bangam shime mat dei ka jingla bakla ba jong dei lamba ka ni ka shnong ka jong ni ma de ka ni ka shnong kya e na ko ban PTP male ba ong ka shnong tang ye long ka shnong ka batok ka ka ta na ki shnong baro ki badan ha ko ka ten rihoi ye ka untang bala ong ye ka untang ka shnong untang ki badan kam na ka tang nadu mabu hayeng untuk batang sem jur ba ong ini non na ke na du ka tang na cha gani ka de ka ka shnong ka batok ka ta ka shnong ka ba baro ki yai lai dengan ai ku beli pi ka na ka polam ba u video pinenu mantap ke dengan tip ka umtang ka shnong ka batok ka ba ba kam da umti nando batong chet jaru ni jaru ka bang ha mantap da piteng siam gono ro ba ni ka tang kolong bos pang hadu kata ka ba sumusi hanya ka ba piwan hanya mangin laban pangse namar ka jiwan hanya kalong ngalaban ong kumba nganwan kumba try nganwan kenjit baro ke berkat ba ke jiwan try jesu kalong ha Jerusalem de ha Bethlehem wa kharibu de kata ka bang snutunan ke de snong ka ba duk ka ba kerjo ka ba pandem kam da kan disit ai ni na ka por ni yang sung ha da ka jing sung mu ji ai mu yang de na nama ro kan la kan ba ka pangro lamba ke jingle ba phla di yang de de snong ka ba tim pitit de snong ka ba dan sibe ka ba sisa ka tam jong ka la dan kan slam le na marba kalau nggak senang kalau duduk kalau di beliau di baduna ke laban koi saya eru di ngaimu ya emre di balawan asen aku tujuh di aku beli itu kan mai di bala pek akan nggak senang ke joni di ba
wan ban tek yung duko mula jadi lagi hangnya piu i bandar kan no ke sini ra nang apa titik ini ke sekolah kawan namanya ketika gimana kawan namanya yang kerku ketika dia kata ada ublay ha nanti namanya wan ba kabalang na ko se kawan ai lang ba gabang ini ke sekolah ini sampai gitu di gabang kabala ai ya Henry yang jong sekarang dia mereka orang ini PMAY kawai kita pada yoi hari ini di sini nan belado yang tak kawai ke JM ke sapendap di situ nama sakalat entah sakalat kalau yoi tambah kalat itu letih yang entah mana bala tunan nomor pembangkit Lat ada mungkin konkret mana dia kataru nilai ya kan ada juga perlu agak jenis dia ibaratkan ke skim ke bacis pak asni bahwa orang ini ke skim juga nilai yok nak surga tanpa kau Islam itu. Ngai cũng đây phi là ai ban talem yang ni kilong tuni ban siam ya kane ka kabuk sia ban yang ban persiang ban penlong kita kiriu khmat ban yang syakmat tek na kaliang jungi kilong tuni namar ngilong kita kilong tuni kiba siam khia ya kalong yin kalong sem ya karoi kapar hakasnong kathau ka jongi niyo ba Shibun ni don kam ye ki tung bejing ban rap ya iri rumba mane bawan yang hagane jaka namar bai ila keren bat bai ila om bangi la yo kajing toy na ka sarkar tam ka PMAY bat kata ka skim ka bachis pas ni bat ka JJM bat ka lat tam kita kibanya layo kiba tam nang ta nimdon pira ihi dala ki jom ki khmat bangim don bat nilong ru kum kita kasnong kaba dang sadin bat kalong ru kasnong kaba duk kabom don piu dala ki jom ki khmat ki jom pi bai kum kasnong kaba dang bi ing thamai idon kam shibun ki jing don kam haposnong kani ka jing karpat ka jonga na kaliang jonga kalong ba na kaliang jong phi ki officer ba phin sngew sun ya kani ka snong ka thau ka jongi ba phin chim khia lam ya kani ka jing karpat ka jongi ba phin pek ba phin khni lam ba phin yarap lam na ka banta ka snong ka thau ka jongi kani ka jing karpat ka jonga kalong bakan ni kermen skyam bakan urlang Ngapriang borom ya MLA jini ba ilakloi ban pelakor ya lede ha kejingun kam jong i ngapriang borom yo video jini ubalawan ban sunran ban pensiang ban ailap anti yang nadu menin kesni nadu mencisni la banong ya kikram sabak ba etinong trei jong kablok jirang jini ki ba fer ba ki bangan la ban kreu keteng ane ban cer keteng ya pi ngadap kejing sokmen ke baklau bakiwan jingok ya kasnong jongi kasnong entang kebarit kam badan tang lai po ying bat inong song le se la bandan kum bacis pa sanpo duna le se la banong bak ngadeiru urang ba sinong bala sajit apo kini kisni tiba kendiak sini mentah ngamla ban ayah pi ikintin sapang kasnong jongi kalong kumno te kumba pioi kasnong entang jongi kasne dei kasnong kaba hapo kahimanong klau kaba la itu daus im jong kahimanong klau hapo kini kitinjak snem kibalalek la kumno nadu usnem ar hajar ar poah abang ngepek
saudong saukun jong kene ka area ka landscape jong kene ka area badi ka jingdon jong ki ding badi ki jingthung ki marep ki baper kalong ka beichanat bad kadai ka lat kalenti ka ba ngasngo ban penpawi pi hapen shim ya kene ka kabu pilayolat lengba kene ka program but ai ba ka jitli na kilang jumpi kum ginong snong ka ka ba pi kwa ban bu ki proposals ki ba fair ki ba yadai ki ba long relate but ka jinglong jingman jo kene ka snong lai la te pi ba pinchna ba pinwara kenang ba ka sorkar kabadon ya kata katong naga manca ban kintiu ya ka ri India hi borokoi ban kintiu ya barok kisnong kibadon ha ka ri India ka bai kejongi ngidon bok bagidon hakini ke sorkar ka balam kemat dau Sri Narendra Modi ji bat ke sorkar ha ka jela kejungi ka balam kemat dau Sir Conrad ki sangma ki badon ya ka jingi jingai na ka banca ban kintiu ya ka dong ka time bat ki bei ya ka ta ka jinglong ka jingman wat ha ki snong ki ba hakin dong tam